Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba Ricky Shulai ubanya kon yak election MDC naka 15 Laban Mauprem constituency kumukertong Shimet ubala pendep bantep kerteng yaladi hakalai pui terik ukala lingkod Hajar apusan. Habakran cakilat pathai kubor uba Ricky ulaong bakade ka jingker khu jing e jing penslur ban Ayman Sim jong upat ba kabapalong i ubanya kon yakani ka election. Ulaong ba usngaw slur banya kun biang yakani ka election kalong namar ba wat lada ula syarem haus nem Hajar khat khandai hindre uduna tang khat khandai vote. Kumta usngaw scam banya kun biang yakani ka election. Ulaong ru ba wat la ula syarem hindre nak benta upat ba man kasni ulong hi kum UMDC namar uyai tre nak benta kipat ba. Shosho ulaong babun na kinong shnong kiduna kakam kajam. Bad don ru ki banang ban penmi mar hala ka jong ka jaka bad te ya ikam la jong hindre bon na ki kam kim shimla ban kamai kumta ha ka ne kamat ukwa ban ra sha ka district council ban wat ka lat ban kintiu ya ki nong shong shnong Shulai, having been nominated as a candidate to fill a seat in the 15 Laban Mauprem District Council constituency, do swear in the name of the God, solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. Thap yang nak nomination lah, file mentasi. Kita gimat bagi berkongsan ni nak liang jongpi. Ni kong ni sap so benai ngu yo beli try kan rat belai kan ke step ka jenmit menong no ka bagi awan ne ban file nomination ka biang rot berkhai chopo bat ka jingyang jonga mentasi yang ne ka di ka jingkurku ka jing e jong pajba kumbo pilai kamau hi Hajar ka khandai tangkhat khandai but ngaduna lade brem ngadang perkhat de si ki pajba kinang wat ngan ya tri ka social work ka bangala ban le lade lang ta ka bakaya kapor ngai pat ki pajba ki phai khamat susu yang tindala ya phai khamat pajba tengah tri lam talan drus nem ngatri mon sobha pat bun ki benta bangadon lang bat ki pajba ngathai ki nongsong snong joka khatsan Laban Mauprem ki di ki briu ki bakit bok yang ki ba pensulur ki ba Ayman Sim man lakasngi haki kam ki ba pher bangia pentulun nakapor sukapor hapoka snong ka jongi tingas ko ban ay kuble yaki bat kalong ka benta ka ba pensulur maki ba saya yang tahne seisian bagia tapika nomination banyak kun ka election. Aduh kat no film confident babin job yang ni ke MDC election. Bi khat khandai but ngarem ngalong confident beri kadi gajing e jongki pajba kadi jingwat jongki dar piong officially nga khamlong MDC shu kumba player saki hindre ho pajba man lakasngi ngalong MDC mentali lan rusnem lesi kadi jing tunjuk bala jorong ba ke khat khandai but mlele ke dang pentubit susu ya ka jing trekam jonga dengan ayat trikam mentan rusnem lolong ba mo lesi lolong ba penhikai ba pen scam susu ya ka jinglong jingman ber nga kham tip tenrai susu ya ki jing ya ki jindon kam jongki nong song sunong jong ka konsumsi ka jongi ka hapo Laban konsumsi Kita gimat bakong. la kolong yang ka baduna ki kulmar khli kidi ki benta ki bangi haban perkhat na menta ka imlang salang ti kidi ki mat ki ba kongsan ki brang bun kumba pitip hi hangtai ni haban na bentaru ya ki imlang salang khamtam ya ka creating of employment is one of the major thing bang ako ban high command ngayo hataka kadan kum MDC kumba pilaya syai ka kamram jonga kumu member jonga dis council kadi ban pen klanya ka khnit ka banriu handre habang along pare no mi khman ki phai khmat pat ki pajba the social work ni rok hable khamtam hakini kisni nak laya yeng sapok ki lom sopo kenjet football hakini kisnem ki balale ka potential jongi kalong very high kane ka rugby kanwan lapo Shillong Peak chane sapo ka Madalaban ti ka potential jongi hangtei ka don ka ba ngidon ki kon samla ki ba adon haka benta ban le yakini ki mountaineering ki climbers ka baong tinggal ayo ban sulok bat ki ngakermen bang ayo alat bangin yo ban penkha bat penmi ya ka first mountaineering institute ka bande hapo ka kenjet football lingba ka tu ka institute lesi ngila ban create employment ru bat kawing in yo ban Ayman Sim kini ki climbers kumba PE hapo ka meglai games mentau snem kilayo ban penkha ban penmi thamai ka ne ka
ka game ka bathamai ka ba di aka mountain climbing ka tu ka PE ki benta ki babun ngidang don kaman le Kerjaan itu lapor. Tunggu dan jisab. mden kam su na po lopo badai kane ong epi menne kade jing kersan jong pajba thairai ka sur jong pajba ka keren nya kata de automatic kil alij hi ba thrai ban keren gumta officially mden eru til dit lakano no ka sengru banwan keren bakin kersan yang hanrei kilawan benterwa ya ka tiket bangan yale la kata ka seng ka badai ka jongki seng ABC kat ka badai hanrei ban ong ba kilawan bu ya kata kamat bakin ong bakin kersan yang am kani kadi ka jing jong pajba kadi ka bor jong pajba kadi ke bor jong kinong kersan ka ba aiman sim yang abat kadi ka sur jong ki pajba ka ba penlong ki pajba bat kinong song sunong khamtam yakini ki political party ban phai khamat sanga tinga ngai yang scam ban ngai khmat kumuta kurtong simet khanang bangan yo ban sensar ban khadar ka ba ha manta ka sunong ka thau ka badi hapo ka konsulsi ka jonga bringala suthu ye kari khasi marui nganom la ban kala handrei nga kermen ngan sedang swa la aneka konsumsi ka jonga ban ngan trishitom namanta ka imlang salang ban ngan trishitom namanta ki khon samla jong ketika konsumsi ban kumjuru yaki kup siliang sem siliang bari nga manta ngla suthu ngla i ngla kham skem hajing mujing perkhat da ka ba ki pajba ki khot yang aman la ka sing ban sayo ban bentah ki kishon ki ba ngla ayo ban bentah bun snem wala ngarem ho arja ka khandai but kadi kata Kan ngimyo iya kedor kesengi jung ke ka daw man. Ningkong mo kajingu kali je ba ilai kata kalat ho arajar khatsan kan riu kumtu ba pi ngala job iya don lang haju kaseng NCP habang idun nang haju kaseng gumu presiden isenran yang na kapor ndang ilai ya ka benta ngayo ya ka jing job ngia trailang ngapoi pede ho arajar khandai gumu pi ngal arung no sakai seng UDP bat nganda rung sakai seng UDP ngan thari pin kham sai ngan pen clear susu kane kanum confuse ki nong song snong ru jok kasan laban mo prem nga yaladi ladu bangadon ha benta ba san perthei ngadang rung takar tli kiseng ka banga job ningkong la ka NCP bat ka baar ngadon hapo ka UDP katarun dagal ada bisar dan lewe song bat kinong kersan ho ajar khat pra ba iba senbor pi kemau hi ila job no lo ka parti BJP hatu kapor ngalaya sulok bat kinong song snong khamtam pidi ban susu bakal lausok tun bat ka prem kamahap 19 South Shillong kinong kersan jonga walanga don kata ka kep ka bangi atri lang bat basen bor hatu kopor kidon rakawi ka jing tumu ka jing kwa tinga bansi ban ngan benta ban yatri lang bat ki ban ngia rai ba ini song independent hadon dak lakut election nga kamau bangayo ban kendu pede bamkwai hadwar blei mo i Dr. Don presiden juga UDP hatu kopor mengasu tenat ngasu scam tengah sarung saka seng UDP tenang larung saka seng UDP ho arajar khatpra ngalayale ka election arja khandai pi ngayo ya ka jingrem tang khandai but handai nga sim la mi la ka UDP ringa song scam hadu tat kandalawan kan ka election arpulai baka UDP kala ajit yo kurtong baka la ya mon na ka parti bat ki ong yang abangan kersan yo ta kurtong tinga khamchu bangan la bangan kersan yo kurtong bari ki ba ki mon tikadi kita kadaw ngala long independent dan mentasi ngawan mi chane ban ya kun election kadi daga jing jong pajba kadi jing pulsul jong pajba bat ka benta jong basenbor kadon ka ba kerpang ka ba ila adon ka por ba sedang ndrei pili bersutu ka jing dei mama persa ka kut hayeng ka professional career jonga kadi ka politics jong basenbor kadi politics i haban kit ya kalengkor kumu MLA ngala saya haban kit kumu MDC ngimla ban sim decision based on our wants ngi haban sim decision haka jingkwa jong ki pajba tekane kadi ke ka ba pinchai ba nga ngaya ye ke bental jong bangan sakri ye kinong song snong ka jonga kumu MDC bangan dala syajit bad kumu former MDC ru bagle ya tre lang hakipor kadi kata amdon kano ru kadaw ko ban ong bangi adon kano ka jing ya paj ya pramdon ni scam kadi kinong ka nong song snong jong kalaban kidi ki badon bok badi kidon gibri ki bakit kya ya ka kam ka jongki kadi kata ka bentaw babri ban ya sai ngadala ya lenti lan rusnem kimat kiba kham kongsan kalong ba ngindala aphai khman ka konsumsi laban hi kadi konsumsi ka babun pat nongwe kumbo phi atip ban sakhi ting dilaya slok dalaya shong khamtam dang lai kendu kini kirang ba kibla long mo kibla tip ba ya ka jinglong jingman ju ketika snong ngayo ya ki history ka ba kumno ngi lenti lu mansha ba kani ka snong ka jongi ka ba i hapo laban kayaj benta bat ngisa yo ya kata kamen sim bat la kham tip company ya kata ka jing trei ka badon kam hangte ya ka ba kham kongsan kalong bangapet
Nihaban benta kamtam yakini ki locally produce product kini ki singi balalej banga kendu ikinong kershan banga rungyeng kajing hangtai kalong kumne ken kinong kai ki bubun ki beri labar kompetitif kalaban kadi kawi ka kentoj ka babun kinong kai ki belabar kini ki locally produce product ki ba hapo ka konsumsi jongiru ki labun palan bapli ba duna ka mo ka kam ka jam pi ka mendai ka basuk kibriu kelas nang mentei kam lajong hakani katuyo ko balalej nga kamau hasnong lausatun ha block 6 idoni kena samla balapas MA israng banle packaging jong kini ki pickle ke bagilong organic badi utit ru ki at hutungi yang tei tinga pe kini baken di umar pade kalong kajing jong ki tingas ko ba kajing di ya kimar ki ba wan labar jala ki ba ki nong di khai ki apa yang baik Henry gini ki locally produce product pada ngai kinong di kai kim tre benshim dengan persang limba ka council bangin amen ne lesi wanra ya kanu kalat kalenti ba at least ngibong 100% at least 30-40% of the product ki ben purchase kin pendilang ya kane kamar pipe nuksa une homa bread baman kasi bo wan shashlong wan ladu ala asam kidi man ki triu dukan ki ba hapo sir Henry kini ki locally produce ki jembam khasi ne pinong kini ki jembam ki badai ki benta ka ba ki locally kini ki youth ki bat ki longkeme ba ki produce kini kim tre ban pediang te habakut da kim ladi habedin 3-4 days ke expiry kala don ki haban bread no yo mar tingi haban yarap yaki kanang ba ki ginang yo ban produce susu ba kadang la ban di kamar ka jongki temot ginang yo ban kentu susu ya kata kajing mo let's say create of employment ru lingba kini ki small scale industries ka bagila bantung ban penmi hapo kisnong ki jongi kimbal pilai la sarkar ngila don ki options ru lapo ka prime megalaya ngi don ki benta bun ki benta ki ba nga isulok bat kinong song sate kita ki ki bangan dai ban pe pai khmat ba bat kawi ka bakam kongsan menta kajing hangtai kalong ba kini kisngi kiliyo yaki complain ka discouncil kala ay kata ka building bylaws ka batmai bakila bandit permission lakim don kamshu la po DC tikini bala chim permission la po DC po discouncil kinal asdang te ya yang jongki kiyo city badala mudaru padeban khangno sangeno ya kam ga jongpi bamsha ba pimpat information tiki pai ba menta ki sakut apreng yonon ngap ika mudanen ngap ika discouncil haba ka permission kila ya discouncil tikini kidi kijing ka ba ngandayo ya kata ka jingjob ban ngatip bangan yo hi bangan saya slok lang bat kinong kit kamsnong bangin ya pai khmat bangin yo kundu ya ka sarkar ban ya penbej khnang ki pai ba kin shai kin from where to take the permission